Hai sap. Oi. Te ha u paralok kumno phi long phi khlaiñ ne. Te ni paralok jong nga te kine dei ka last practice jong ki mynta ka sngi. Dei ka sngi Sunday. Bad la dei ka sngi 17 tarik kin mareh police noh. Bad don ba mareh mining ruh, don uwei ba la 18. Te uwei ba la 19, 10. Namar u ong namar ba bun briew palat. Te ha practice u la hi 18, 18, 40, 18, 50, 40. Te namar ba bun briew palat te um lah shuh re ban poi 18, te um lah 19, 10. Te u apply tang kawei la san hi ïa u, um don san shuh re, u apply tang kawei. Te ïoh shi 225. Te kine, hoi. Kine pat men, kine pat la 17 tarik kin mareh sngi ba ar. Bad kyrmen ma hi kin ïa la hi 18. Lada ym dei ba bun briew palat, lada dei ba bun briew palat te ka kham shim por phi. Hynrei tang kitu hi kiba wad, kiba mad, kiba sngewthuh katno kata jingjynjar haba bun briew. Tang kita hi ba sngewthuh mo. Namar shu ong ïa kiba mareh te shano ïa pei, ïa pei re. Namar kim sngewthuh re kata jingbun briew, katno jingbun briew ka jingeh. Te na kata ka daw te ka jong nga te ngan sa pyntip ïa phi lano ngan mareh, te ngan sa pyntip result bha hi ïa phi. Te mynnin te nga mareh sha Mawphanlur. Bad ngam, mynta te ngam khlaiñ shuh ka met. Namar mynnin nga mareh up and down wei. Namar ba mareh sha Mawphanlur mynnin. Ym dei hi re te kumtu marathon ba shu half marathon, nga mareh ba half marathon 21. Namar ym dei shuh re ban mareh 21 te lah shuh re ban mareh. Ten ki nga lah hi ban mareh kham bha. Hynrei 21 te ngam lah shuh re ban mareh mynnin kham bha. Namar ba up and down palat sha Mawphanlur. Te ngam lah shuh re tang ban finish shuh. Ngam khie ba ngam mut ban, ngam lah ban finish. Te na kata ka daw te mynnin nga lah ban finish da kaba par, da kaba par ba ïaid ba ïaid nga lah ban finish. Hynrei da kaba mareh te mynnin ngam lah re ban finish. Nga hap ban par, par ba kti ba kjat ïa kitu ki rit. Te lah ban finish te nga long ba san. Nga ïoh position ba san. Te na kata ka daw te mynta ka sngi te nga pang ha ka met bad ki kjat ruh ki pang, pang ha bad ki syngkai ruh pang. Namar ba long ka rud kum mynnin. Hynrei don hi kiba ïohi ïa nga sha Mawphanlur. Don hi kiba ïaleit ruh ki paralok. Don hi kiba ïaleit ruh. Te da phi ïaleit te sa comment, don hi kiba ïakren ïa nga. Hynrei nga te ngam ithuh re mo. Namar nga, phi ba ithuh ïa nga te nga te ngam ithuh re. Na kata ka daw don hi paralok ba ïaleit. Te kane ka dei ka last video ha mynta ka snem, mynta. Te ym dei ka last, hynrei don sa ka UB ba ngan sa ïa mareh. Hynrei jong UB te kane ka dei ka last video. Hynrei ngi don hopes, ngi don jingkyrmen bha ban ïoh te tang ha UB hi tharai. UB te mynta ngam ong re ba ngim lah re ban thoh exam, hynrei ngin prepare beit. Tu snem ba la dep te nga thoh ka UB kumba 140. Bad ka AB nga thoh 86. Te ngam ïoh re, mynta snem te la dei ba nga lah ban thoh kumba 86 te, 86 ha ka written test te nga lah beit tharai ban ïoh lada nga dei ba, lada nga lah hi ban mareh la shai la shi sngi 18 minit. Te nga kyrmen hi ba ngan lah 18 minit. 18 minit ba ngan lah ban mareh, ba ngan kham suk ban thoh exam hi. Na kata ka daw. Te dei beit la kitu ba ïoh 200, ym dei ban ju jingkyrmen, shu die hard ha ka kot, shu khreh kot. Ïoh hi, haba nga peit hi snem ba la dep. Don hi kitu kiba ïoh, kiba ïoh ban rung sha excellent kumto ka ha merit list. Don kiba ïoh psiah UR, don kiba thoh 175 ruh. Ki ïoh hi ha AB. Hynrei nga ong tang kita ki AB mo. Ki AB. Don hi kiba ïoh ba thoh 200 ruh, don ba bun kiba ïoh ba 200 ki khlaiñ pat ha exam. Ki mareh 200 ki khlaiñ pat ha exam, ki ïoh ma, ki ïoh ma ki. Dei dang don hi uwei pat uba thoh, uba mareh 250, hynrei u thoh tang 40 te um ïoh re ban rung kam pulit. Namar u mareh 250 bad u thoh pat tang 40 te um ïoh re ban rung kam pulit. Hynrei 250 u ban mareh te mynta u snem te 50 ka thoh ruh dang don jingma. 250 mareh, ki dei ban thoh, dei ban cross, dei ban cross ïa ka written test sha ka 70, 80. Lada kumta, mynta u snem te kham khor ka competition. Ym dei de kum une u snem ba la dep ba competition ka dang suk, dang suk mo. Te mynta u snem te competition ruh ka la kham khor. Ka la kham jynjar mynta u snem ka competition. Te na kata ka daw te sa kyrkhu bha bad sa ïa like kane ka video jong nga, sa subscribe ruh channel jong nga. Te nga ruh nga la jan poi sha ka thong, nga la jan kynjoh hi sha ka 100 dollar. Te tang ka thong, ka thong mynnyngkong jong nga te dei ka kata hi. Ka dei ka ban kynjoh ïa ka 100 dollar, bad ka thong kaba ar ka jong nga te ban ïoh subscriber 1 lak subscriber. Hynrei nga la hikai beit ïa kine ki paralok jong nga, bad nga la hikai katba nga lah, nga la ai motivation bha ïa ki, nga la ai jingkyrmen, nga la ai jingkyrshan, nga la ai jinghikai ïa ki, bad ïa phi ruh kumjuh kiba peit bad kiba pyndonkam ïa kata ka jingpeit ka jong ki ïa une u channel jong nga, hynrei nga ïa phi baroh hi nga ai jinghikai, hynrei don kiba pyndonkam, don kiba pyndonkam ruh don. Te na kata ka daw te kiba pyndonkam te ki lah hi ban mareh bha, te kiba pyndonkam te kumta hi ki practice jar ka skill la jong. Kiba don kiba pyndonkam ruh ki lah. Hynrei ïa kine te ki pyndonkam da ka jong nga. Hynrei ki ïa practice te kim lah slem than re. Ni dei wei kong lop, in leit lashai, in leit mareh lashai. Te tip kumno, i lyngkot palat, i lyngkot kumba ki don kumba 150 itu i kynthei, i don kumba 151. Te tip don hi kito ka sngi ba nga leit shitu, ba nga leit te don ki kynthei ba shah beh. Namar ki don tang 151 te kita ki police kim ailad ïa ki ban mareh. Kin leit phai ïing noh te mynnin ruh ki leit hi tharai te ngam pat dep call ïa ki, nga ong ba nga shu call ïa phi lada phi ïoh 151 te nga ruh ngan ïalam ïa iwei, ïa i tynne ba phi ïohi. Te na kata ka daw te lada ïoh shi, kin shyrang ruh kham ma hi de phi ïoh phi kiba strict te 156, 155 te phi lah ban shah beh, te hynrei phi ïoh shi kaba jem, shi kaba ai kylluid mynsiem, tang kata hi kaba, ka hait hi kaba, tang ka hait hi kaba ayu ïa phi, tang ka hait kaba. Lada ki shah ïa phi ban, lada phi thew hait, lada ki shah ïa phi te mut la qualify hi. La qualify lada phi ba dei ba khlaiñ ba mareh. Hynrei la dei ba kim shah te la kut hi mo, tang katu, tang ka hait kaba ksoh. Ym don jingksoh re. Hai, hai. Tang ka hait phi. Te tang ba mar shu shah kitu kiba thew hait te la biang. Te sa peit kane ka video jong nga haduh ba kut khnang ba phi ruh phin ïa tip. Te kumba shu ong ba dei ba nga lashai ngan mareh. Te lashai ngan mareh police. Te bad mynnin nga dang leit Mawphanlur mareh 21 kilometer bad nga kham shitom bha ïa nga ban mareh lashai. Namar nga leit Mawphanlur mynnin nga mareh ba 21 minit. Nga sngew kum ban ïap ha kaba last ki knieh lut ki knieh ïa nga. Nga sngew namar ba dei palat nga sngew kum ban ïap. Na kata ka daw te nga ïaid ka ïaid nga ïaid ïaid nga khlem mareh shuh re nga ïaid bad da la poi sha pleng te nga mareh biang. Dong ka pleng tang kyndit kyntroit bad ka up and down bad. Dei re dei kum sha Sikkim ne kum sha Arunachal ka jaka. Haba ju leit Mawphanlur te ki tip bha ka surok ka road kumno. Hynrei ka road ka long kaba eh bha. Hynrei namar bym ju mlien shuh re ban practice 21. Nga practice ba tang 3 kilometer ba 5 kilometer ban mareh 21 te ngim don strength phi, ka strength ngim don. Hynrei tang 5K te lah hi ban mareh. Te lashai te tip kumno, nga hap ban bha, hap ban bha, ban rest bha, ban ïoh recovery ka met, ban kham lah lashai. Namar ki ong ba ka madan ruh ka pum pum, bad kham ngiah briew hi, ka madan ruh kham ngiah briew. Te step hap ban shu adjust lashai, nga hap ban shu adjust kumno ka ïew ka ïa, kumno ka ïew. Nga hap ban adjust ban kham lah bha. Ka ïa ka por te ngan hap ïa beh bha hi. Bad ban rah bha ki maw, bad baje. Bad ki shah hi ban phong baje. Namar bun paralok jong nga ki la phong baje, ki ba la dep ruh ki phong baje. Te sa ïa phong bad baje ruh phin ïa tip ka timing, phin ïa tip ban adjust kumno ban mareh. Ïa rah bad ka baje, ïa phong bad ka baje. Phin adjust kut kat, phin lah ban adjust kein. Ha shi raw katno minit phi lah. Bad ha tu raw katno minit phi lah. Shuwa ban finish ruh phi lah ban pyneh. Kumta hi te. Don kaba comment ba nga dei u phi, dei phi pharsi Pnar, nga kren ïa baroh. Ngam dei ban kren tang ïa ki Pnar ne, nga kwah ban ai jinghikai ïa baroh. Ngam, ka dei dei ba nga kren tang ka Pnar. Te ki Khasi te kim lah re ban sngewthuh ïa ka ktien Pnar. Te na kata ka daw te nga kwah ban ai jinghikai baroh. Shuwa ba ngan leh YouTube re nga kwah ban long nuksa. Nga kwah ban long nuksa ïa kiwei. Te mynta ruh nga long nuksa hi ïa kiwei. Namar nga la pyni hi tang ïa kine paralok jong nga ruh nga la pyni bad nga la hikai. Bad nga la long hi kiti nuksa ïa ki. Te dei re ki briew te kim sngewthuh re kein ïa phi. Ki briew te kim sngewthuh re ïa phi. Hynrei te ngi shaniah bha ha U Blei. Ki briew te lada phi leh bha ïa ki ruh kim don jingmyntoi re, kim sngewthuh, ba don hi kiba ïohi, don ki bym ïohi ba phi leh bha, ba phi ïeh, ba phi leh. Hynrei ngi kyrmen beit kum ki Khristan te ngi kyrmen beit na U Blei, kata ka jingleh bha. U Blei u ong kumno kumto, ngam kynmaw shuh re. U ong lada phi leh bha, lada ki briew kim ai nong, nga kein ba ai nong. Kumta ka ktien U Blei. Te ngi kyrmen beit ngi ki Khristan te kumta hi, U Blei ngi kyrmen de. Haduh mynnin nga rem ruh ngam dei hi, nga da tip shuwa U Blei. Hynrei nga ba tip shuwa ba ngan leit mareh sha Mawphanlur re, nga la da buh shuwa, da buh lypa ha ki jingduwai. Ba u Pierre Bonda na ki jingma, ba ki jingsaw, ban ai ka met ba shet ba khlaiñ. Nga la duwai hi kein shuwa, ngan ka met hi kiba nga tang teng teng hi, tang teng teng hi. Ba ngam kynmaw ban duwai, te hynrei ba shuwa ban thiah phi. Shuwa ban thiah, bad khie thiah ruh nga buh bha ki jingduwai. Oh, ïa ngi kum briew, ki shibun ki jingtlot bad ki jingduna no. Shibun ki jingtlot ki jingduna ha ngi ki briew. Te shuwa ban thiah, te une ha shiteng synñia ruh, ha shiteng synñia ruh nga, ha shiteng synñia nga kyndit. To. Ai, kyndit, nga thiah te. Don ba mareh shakhmat. Don ba mareh shakhmat ruh mo. Don ba mareh shakhmat. Jaka finish ka la poi. Jaka finish mynta ka la poi mo. Te kite kiba phet shakhmat la ai chance ki kumba 3 minit. Smat, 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 smat. Ka khyndai shiteng. Sky! Ko ka la bru. Dang lah tymmen mo. Dang lah tymmen. Smat! 19:51. 19:51. Me da poi, me da ïohi, me da ïa poi te ka sngi na army da poi 19:58. 19:51. Nga. Oh, me 19 shiteng. Oh, me da ïa ha te ka sngi da poi 18 shiteng. Ni ba ka kham eh shane phi ban sha. Ka kham eh shane shaba nga mareh ma ngi mynta, ka kham eh ka surok ban compare bad ka madan. Shane ka kham eh khyndiat. Tar shu wah. Tu sna ti bru mau phlang mau ti bra. Pai den tu. Oh. Te don hi kiba ïa mareh, don kitu kiba ïa poi 19, 19, 59, ne kitu kiba ïa poi 19, 10, 19, 5 second, hynrei ki kumne phi ki finish, ki rukom finish. Peit uwei kumno rukom finish ïa u. Phi ruh phin ïa tip. Hap ban. Oh, finish kumne phi. Der kumto hap ban pynjem shitei beit. Hap ban pyndep hangne. Da kaba speed pynjem shitei. Der ban pynjem shane shadien, pynjem shaphrang. Te tang kita hi te sa ïa like, sa subscribe channel jong nga, sa ïa peit kine video ruh ba da kut. Khublei shibun ïa phi ba peit ruh kumjuh.